Kaseng hinyo tribute council seng miling baga education selm tagsi khat saw trik rusaw arjabsan kalalet bani kendu yo commissioner and secretary katna ka koi kya sarkar jilla Dr. Joram Beda IS pan panji pichai ha ba yade ba jing thap kam nak mata ka post medical and health officer par ka post junior specialist habakrani gilap thai ko bor na kalyang president ka HSC ba roy ko person ram rai thok at kum ka jing bette bakidan ko ba arpwe tali ki kam balat joka district medical health officer but san saw tali ki kam balat ha ka kam junior specialist na lor kataw la ong baka sengla panji pachai ha bay day baka jing yok ki khasi dang southly ha ka kam district medical and health officer but hadien ka jing kran bo commissioner and secretary katna ka ko kya rai thu bakila yat kat kum karus the system na kalyang ka seng HYC ka kantu yo commissioner and secretary jong katna ka ko kya ban pen kloy ka jing palong ye examine khanang baki doctor ki ba khwa shisha ban trai ha ka kam kin yo lat ban rung ha ka ni ka kam na kalyang jong ka seng menta ka singi wan mani kendo yo commissioner and secretary jong ka health department bandu commissioner and secretary kumban chupan kan ma ha upanai Julai jong matau senam na kalyang jong ka recruitment board kila penmi ya ka advertisement na ka banta ban thep kam ya ki doctor ki na mata ki post medical and health officer but ki post junior specialist kat kum kani ka advertisement ki don kumba arpwe tli ki post medical and health officer but san post southly ki post ki bay day bat ka junior specialist ti hadin bami ya ka result kani ka pratrik jong matau banai abang ipet ya ka list ya ka balapan mi na ka office jong kani ka recruitment board ngilap ba na ki arpwe tli ki post jong ki medical and health officer kumba khatwe ngut ki doctor lajit la ne la thep ki bade na ka jat pendri garu but na ki khasi ba jantia pat ngilap bodan tang saungut ki bathep but naka ada ST kidon saungut but naka unreserved category kidon kumandrungut ti ladangi ken ladangi pet ya reservation policy ka jongi ka boong bangi de banyo saupo arpo khatsan batsan tingi iba ki jongi ki yo tang sausit ki wei pat ki perlok jongi garu ki yo khatwei sit tadin mangi yo ya kanika jingmi ya result mentara singi lawan banyak kendu ya commissioner and secretary jongka health department ban panjing syai bolong du chairman ya recruitment board ban panjing syai babalai na ki arpoi tli gisit ngi yo tang kumba south seat kadin mangi laya kren but commissioner and secretary jongka health department Dr. Joram Beda ila ajing pensai ngi ba kani boro khat kade na marka jing pentrikam ya ke roster system na kalyang jongka department kila pensai kila pen i yang ya ki kot kisla ka ba kaladon ke recruitment lani ke jing thungkam hosnam arja arsa hakata ka puar bathungkam hosnam arja arsa ki post ki ba shim lala ban thep lani kat kum ka reservation roster ki ong ba ki brio na ka ki post ki vacancy ki balat kat kum kani ka roster ki ong ba ka medical and health officer ki ban ka unreserved post ka DR ki khasi jantia ki saw ki garu ki khatway but ki OST ki saw komot arpwe seat dekat kum kani ka jing penmi ya ka result ka pratrik jong new banai mentau banai ka debit tik kat kum ka roster system ya ka bana kalyang ki jong ki ong bagi pentrika me ka roster na ka jing betha jong ka personal department lembah ka DMHI abai de ba ka post junior specialist pat ki babuni ki bayo orung hang ni ki de na nangi komot khasi jantia ki don prangut ki unreserved ndriungut ki bawan na ka jai pendriu jong ni ki garu bat kiwi ka ada SC bat ST kim don ndre kat kum ka advertisement ki don kumba nyau tli ki post tambah ya ka balala ban thep menta ka de tang lai pusan ki bubun ki post ki bomla ki bom shimla la ban thep bat ka we ni ki daw ka kamtam ya ka post specialist ka we ni ki daw ba ka recruitment board kamla ban thep namar kini ki bawan hakmat do ka list bun kim shimla join ya ka ni ya ki post bat ki ka basosi kalong babun ni kini ki de na ka jat beri bachongi kini ki doktor ki balapas ki specialist ki bala specialize ki babun ki kam ki jongki re ba ki mi akales nakmat do la dapet na ulis iwe haduk khatlai haduk khat saw ki de na gajat mri jongi regim tre pat ban join ne kata post ka ba kila syajit bat ki babun na kiru ki de ki doktor ki bade ki bonded doktor ki baka sarkar ka pha ki bonded pulis re bososi kalong badala syajit pat ban serve ki government hospital kini ki bri kim kwa ban serve ti nakalyang jong kaseng habay de bakani ka jinglap ka jongi ngiwan ban panjing syab nakalyang ka jongki ki ai kata ka jing syai ba ka ya kani la le ka kum roster nrai ka ka bangi ngi ong yo commissioner secretary ka long ba kadon ka jing penkela ha ka advertisement ka baki ki khot
ladang ipet ya ka advertisement jong snam arja arsa ka reservation ya ki medical and health officer kadon la ka jong akaba katnu khasi jantia katnu garu kadon la ka jong aka reservation nam ta ka junior specialist kadon la ka jong katnungut khasi jantia katnungut garu katnungut a reserve seat mereka ba ki penkela kan san pat hakani ka advertisement jong snam arja arsan hakaba jaka banbu bandan kata ka sub categorization dan ka sub vacancy ya ki khasi jantia bat ya ki garu la syukun top lang haju bat junior specialist bat ka post jong medical and health officer ti ni iba kani kawan ra kajing bom syai yang ngi kum kipat ba bat yang ngi kum gaseng ti kaba ngi ngilai keren ru bat commissioner secretary da kaba ong u ba ki babun ki jongi ki doktor ki badai na ka jakmri ka jongi ki badai ru nak ki badon ya ka qualification ban chat thung kum kita ki medical and health officer ki banamar bajing penteri kami ngani roster system tang sangut ki sajit kini hadin kidang buun ba ki don hadu ars tam ki doktor ki bala ele kani ki exam ban sajit kum ki medical and health officer re namar ba ka roster system kim sim la bandrung ta kampus tingila ong ya ka ya commissioner secretary kum chairman jong ka recruitment board ba kidai ban pelong no ya ka examen thungkam hapo lai bana ha kini hiki menaik ban sawan khabo jong ban taus nam kenang ba kini ki doktor ki bakwa si sya ban tre ka kam ki bala sa jin re namar ba pentri kam ya ka roster system kim sim lara ban rung ha ka kam ga jong ki kinyo alat ban tri kam ti ha ka jing keren ga jong ki kata ri ka jing pensya ya ka ban kaliang jong chairman jong recruitment board la ai bula pen i yang ki kot kisla ya ka roster system ba pentri kam bat ulah kular lo yang i ba ka next recruitment cycle kan long no ya ko jong taus nam kenang ba kini ki doktor ki badak wa ban tre ka kam kinyo alat ban rung la ne ban tre kum ki doktor ki PCC Jakarta Semua dan Sorka tipio ka kebening ka daw kebening kong namala ningi pet ya ka advertisement jong arja arsan ruki ong ba kadon ka unfilled vacancy jong snam arja arsan arpusa but ka new vacancy jong snam arja arsan ya kini ki combine lang haju andala ki combine haju da ki pet ya ka roster na ki sanction post ki lapa ki jongi house nam arja arsa la thung bon ya kini ki we pa ki prolog na ka benru garu om sim lala bentung namar om sim la qualify ka post ka baki ki de qualify de halor kata kan nongrem ba ka jongi ka kalano sya ka saw ka jongki ka kalano sya ka khatway ti nakaliang jong kaseng ya kai ka bangi kwa kalong ba ka recruitment process ka ban start kenang ba kini ki baduk menta ki bom sim lala benrung menta kinyo alat hakani ka banwan ka recruitment cycle hatu pi la ya keren buat hatu ka komiti ka sorkar kala form na benta ban kemi bia ya kreset ban kemi benya ya reservation policy bangi tri kam bro kata andre ka basusi kalong bahaduk mentang im sim lai i kata ka komiti ka sorkar kala thau la kala kumbakalong kala submit ya report how chief secretary la ada ban submit ya report ka jong ka cabinet ti kijing ajing mut ki babun ya ka bana kalian jong kaseng ngila ai ba kawin kijing ajing mut kalong ba kamdei bandon ka carry over kenang ba every recruitment kumo ka recruitment la ne kijing thungkam kan long be ka batma kamdei ban ong bala adu ong snam bala ada kamut nda thung menta pin ailat ya ki ban penrung hakani ka snam ka menta namar la da kale kum ni ka pendu nong pat ya ki jongi ki badai hok ban yo ya ka kam namar la dengi pet ya ka merit list bun ki jongi ki badai hok ban yo kim yo namar la pentri kam ka roster system tingi kmit lenti ba kani ka jing ajing mut ngimtip ka jing ajing mut ka jong kata komiti ya ka ba ka sorkar kala bu ka ai sa ka sorkar bing mi lenti ba kita bro khat kin mi no syakmat kin don ki jing benbet ya kum kini ki kenang ba ka kala ban yo kam yo jam kam de menlong kum kalong mentana mala la de ngimpet mentahi hak dak lengba ka jing pentri kam ka roster system ya ka carry over na waves nam ni iba kawan ra ka jing du nong ya ki bri ka jong ni